Watching everyone around you become parents while you're still waiting for your turn can be painful. You've tried the medicines, consulted the doctors, followed the advice, and still you're waiting for that positive pregnancy test. And you start wondering, will it ever happen for us? If you've been trying to conceive and feel like you've tried everything, take the next step with personalized guidance. Book a consultation with Dr. Arpita Sarma and the Janitva IVF team to understand what your next step could look like. Ha kawei ka jingjia ba sngewsih, phra ngut ki briew ba kynthup ïa ki san ngut ki nongshong shnong ka Meghalaya kiba leit pilgrim sha West Bengal ki la duh noh ïa la ka jingim haba ka ding kaba la klang bha ka la bam duh ïa ka hotel kaba ki sah. Katkum ki khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba la suba ba kane ka jingjia ka la jia na ka jingthut ka bording elektrik kaba la lam sha ka jingpluh jong ka hotel Bideshini kaba don hajan ka thanat Tarapith jong ka district Birbhum ha ka jylla West Bengal. Ki san ngut kiba la khlad noh kiba na Meghalaya ki dei kiba shong ba sah ha Dalu Chaipani jong ka district West Garo Hills. Bad kine ki kynthup ïa u Rajendra Nath, 45 snem ka rta, ka kurim jong u ka Asha Nath, 32 snem ka rta, bad u khun shynrang uba dang 8 snem u Ayush Nath. Nangta u Buran Madak, 45 snem ka rta, ryngkat bad u khun jong u, u Shivraj Madak. Katba hynriew ngut ki nongleit pilgrim kiba na Dalu Chaipani ki la lait im haba ki la ïoh ban mih noh mardor. U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad Kongkal Sangma u la phah ïa ka jingsngewlem sha ki bahaïing bahasem jong kine kiba la khlad noh bad u la kitbok kitrwiang ïa kito kiba mynsaw ba kin ïoh noh ïa ka met kaba koit kaba khiah kham kloi. U la pyntip ruh ba ka sorkar jylla ka dang ïatreilang bad ki bor kiba dei khmih jong ka jylla West Bengal halor kane ka jingjia. Ka ophis jong u Additional Resident Commissioner Meghalaya House ka ïatreilang ryngkat ryngkat bad ki bor pynïaid district jong ka Birbhum khnang ban ïoh ïa ki jingtip ïa ba bniah shaphang kine ki longïing ba la shah ktah ban ïoh ban ai ruh ïa ka jingïarap jong ki bad kumno ban pynpoi ïa ki met ba dang sah jong ki sha ki jaka sah jong ki ha Meghalaya. U Myntri Rangbah u la pynbna ïa ka jingïarap pisa ba 2 lak tyngka na ka sorkar jylla sha ki bahaïing jong kine kiba la khlad noh ha Meghalaya kum ka dak jong ka jingsngewlem bad ka jingkyrshan ha kane ka por jong ka jingsngewsih. थी तो बाहर की तरफ से धुआं और आग की लपटें नहीं देखी जा रही थी। पुलिस और फायर ब्रिगेड की टीम स्पॉट पे आई। आने के बाद 22 लोगों को यहाँ से लैडर लगा करके जिंदा बचाया गया और 11 लोगों को हॉस्पिटल भेजा गया। जो 11 लोगों को हॉस्पिटल भेजा गया है, उनमें से दो आदमी सुस्त हैं, एक का ट्रीटमेंट करके डिस्चार्ज कर दिया है, दूसरा और एक जो पेशेंट है उनको, वो भी सुस्त हैं, स्टेबल हैं, उनको एक private nursing home में उनकी रिक्वेस्ट पे पुलिस की असिस्टेंस से भेजा गया है। बाकी दो जन चिकित्साधीन हैं और दुख की बात है कि सात लोग इस दुर्घटना में मारे गए हैं और इसमें पीओ प्रोटेक्ट कर दिया है, फायर ब्रिगेड की टीम आई है, पुलिस ने एफएसएल की टीम का रिक्विजिशन भेजा है, एफएसएल की टीम आएगी, विजिट करेगी। जो होटल लॉज के जो मालिक, उनके जो लड़के जो इसको चलाते थे, उनको हमने प्राथमिक हिसाब से डिटेन करके पूछताछ हम लोग कर रहे हैं। इसमें हम लोग strict legal action लेंगे। बाकी की कार्रवाई, बाकी की जो चीज़ें हैं, हम लोग छानबीन में लगे हुए हैं। जैसे जैसे होगा, एकदम लॉफुल, एकदम स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा।